ka shithi ka ba aru pol chiki Nong Korinth kalenong ka ba sao na ba kumta bangi don ka di ka jing shakri Ktien Blei kat kumbangi la yo isnei nge man thatchu henrei ngi lakan dia na ki ru ki ba re jong ka jing le ran haba ngem ya haga but sianti lemne khle phon ya ka Ktien U Blei henrei da ka jing pen pau ya ka jing shisha ngi da ya ro ya la de haga jing ya tip lam ki priu paro hakama U Blei henrei la da ka long te balaka ka gospel jongi kalong balaka hakita ki bajot hakiba U Blei jong kani ka prothei ulapan mat la no ki jingmot kita ki bam nge khnang ba ka jing shai ka gospel ka burom ukres ubolong ka dur U Blei kanam tang shan haki namar ngim yalap yalade henra yo Chris Jisu kumutrai ken henra yalade hi ki shakri jongpi naga bentaw Jisu naba U Blei ubala hukum ya ka jing shai ban shai no naga badom ula pensyai hagi dono jongpi kenang ya kaban pensyai ya ka jingtip ka buram U Blei haga kamat u Jisu Christ henrei ngidon kani ka jing kensyaw hagi kiu kendeu baka jing kraw tam kata ka bor kan long na U Blei bat om nangi haki ke baro la penjenjar sat yangi henrei om shim la pen shipa yangi la tap bayong yangi henrei om haban dakut lan la be ben yangi henrei om shim la ino no yangi lapan kelon keram yangi henrei om shim la penjot no yangi daka baba keleng hakani ka met halakas ngi ya ka jingyap u Jisu u bawtrai khnang ban pen pau ya ka jingyam u Jisu ru haka met jongi namar ngi ki badang im ngi long bala IT no halakas ngi ya ka ban yap na ka bantau Jisu khnang ban pen pau ya ka ta ka jingyam u Jisu ru haka do ka bayap jongi komta ken ka jingyap ka tre hangi henrei ka jingem happy henrei bangi don ka ju ka mensim ka jinget kat bakum kata bala tho ngalanget namar kata ngala keren ngiru nginget namar kata ngi keren bangi tips kem ba uta bala penmipat ya Jisu ba utrai un penmipat yang ngiru da Jisu bat un bu yangi hakmat lembat pi namar ki ke baro kilong nakabenta jongpi khnang bakata ka jing ai ya ka bala penroi bilin kanda roi kerhai daga jing aingu jongki bapun ya ka boram U Blei namar kata ngiman thatchu henrei laka long ru ba ubriu ba habar jongi unang jot nang jot panbanu ta ubriu ba shopo unanang shat halakas ngi namar ka jing jenjar ba sting jongi ka batang shibet kanang penlong na kabenta jongi ka jingkhia ka buram ka palat bat ka bam jukut habangim khmi shu hakitiki ki iru ki bayoi henrei yakitiki ki iru ki bam yoi namar kitiki ki iru ya ki bayoi kilong tang shibet henrei kitiki ki iru ki bam yoi kilong bam jukut ken